syukur naga shlem jong unongsan hima. Ginong ak film khasi heringkat kiriu patba kilawan ban ajing kershan ya ke film syukur kabari ke film khasi kabala sedang peni menta kesni ka khandai trek urempang arajar arpusau habijo senama shalong ha ke sausin peni ha ke shisngi ya kan ke film la ak do plat mitri lepon ka ibadamut kurba Lucy Waklang Miki Lingdo keyboard kurba Plasna do ba Kirina Nongrum balapan mi do ba RK Sayo Kinong film be kiriu patba kila ajing yaro ya ni ka film namar ka jing itanan bat ka donru ya ka jing sneng ya ka emlang ka salang ni ka film syukur ko lang itanan wah da ngapit na do ki artis ki besim benta ki long kila long kila yar kat keram bat ki film ko bar mo kasap katalen ko ba ki kun sama jung ki don te naga film te bangan on bangan ya tu kalau komnor ndakwa te ngakwa wa ngakerpat ing ba berkhat ki bapai ko naga video baki duan man sakhi ya ki jong ki kman bat kene ka film re nchu ai khanjat mo syukur kabumut kadan ka era ka ba la bandu parlok la bandu ki hinan la bandu ki para ni ki parlok ki para jarma katai namar bangan ya thu ka ba ja hakat ka film ko ai filwan ni ban sakhi la ki jong ki kman te tanggatai agar pada ti bahu tek mah hang ni ang negative role ang ba kalong suspend type da piwon pe ke film phila ban batai nomor ba da film pe da du bastang ne ke film non so thora hakno gorkom ka syukur kami hano gorkom ki shet la ban ong ba somla ka shet dan bo shet prolog ta gorkom ko ban film syukur te aja pe jonga te kalong ka best but kedik storage phang mangi ki beriu ma ki bangop ki kam snil lani hakinu ki ba long pentriam ya ka jaj ban riu berawe hi jisne jaj ban riu te ngimdei ban ngop ha ka jing syak pan shoy jong ki we ha ka jing alam nanti jong ki we ngimdei ban ngop ha ki ba ki we ki la ban shim ye phi ban pan ngop ban pen janjare ke jing im jong phi